Hashwa baki kinta baka sengshit niam Hindu kitmu berwan ai press conference Shillong Press Club kabadon halua Shimer nagaliang ka seng hinyotrap youth council kalawan banra plakat ban khanglat haluar ke jingtmu jong ka tega seng ban ai press conference ha ke jingwan ra plakat jong ka seng ha ka bayade bat kani kibor pulit kila sentap lupa neru kopor kharwai baji minstep Hashwa baki dekhot jong ka seng shit niam Hindu kinwan poi Hak sini orang baik berarti tolong yang press conference entah kejengwan yang kubahan kaki after kan mention ya ka isu sebenarnya kerana film tu orang mun Allah pada mesti dengan kerana u mana disuman dalam hi serta dengan yang mentah di mau tahu bahan kaki rumpat poi dengan nak saya nak press conference. Ke next time ingin saya baikkan. Em ni kajingwan ka jongi ko dehat lo bang yo jikte pagingwan ang ila follow ki manta ki arlai ti state sa north east kadi ga jo ka tunhun ka bale arunachal ka bale sanagala kajing mu ka jongi ka long ban pena manta ka singi bakan don garali kam tawan khang bam do amasi no ta arterik ki mot bono ta ta demle kajing mu ka jongi ka long bonwan ban ikren ki ban keli ki de kimwan ta mele dei nakaliang jongi te kajing persya ngin se kren pa di press ki pa government okey kulo sibut ngi kelamuan hang ni ban persya ka press club mong kuan men kendo e gini ki ki bawan mah andai bandan ka jingas ku bakla pre Tawa mentalong ni nak cancel baik press conference. okey tah The next time lagi peniubat dengan okey tah tah le sibut ini. mah toh ka jingwan ka jongi menta ka singi hang ni ha mat jong ka office jong Shillong Press Club kadi hadin mangiyo ajing tip ka don ka wi ka kenhun ya kabang ila budin hakini ki kendia teli kita yo buat ki benai ki belale keleng ki jakala ni ki states ki jela jo hapok ka ni ka than chate lamingi ka jongi ya kabang ila i hapo Arunachal Pradesh ki lale ai ka statement da ka jingtmu wan pelong ya kata ka rally hakaba on khot but on wear pat ba bat ban pen sngo kham tam e ban pen sngo ba kari India he bro ko wei ka dei ban sangi no kata ka jing penyap lane ka jing bam do masi kata ka jing tmu jong kani ka kenhun hakaba kala le apo Arunachal Pradesh ba kumjuru apo Nagaland kila de ban shong ya ka press conference bat hadin ka jing mi jong ka jing persya na ki kenhun ki ba fair ba wat na ka liang jong ka sarkar apo Nagaland ru kala khang persya ya kata ka rally ka baki ki tmu ban pelong haka ar fratrik jong tau benai ti ngitip ngisong thu ba ka jing tmu ka jong ki banwan ban pelong ni ka press conference menta ka singi le si ban pen bana ya kata ka tarik ka baki ki tmu banwan pelong ya kata ka rally hang ni apo Shillong lani hang po ka jela ka jongi bat ka jingkwa ka jongki ka long ba ka jela kumbang ong ipi kari India baro ko we kadi bandai kata ka kari ka ba om sha shu ban bam do masi lani ban ya penyap do masi ti kumbang ka long hi fitip bat baro ngitip ka jela Meghalaya kadi ka jela ka ba ngi kum ka jai benriu bat ki pat ba riulung ki badon hang ni ka jela ka jongi 95% kidi briu ki ba ngi sou tenat ban bam ni ka do masi ti kajingwan ka jongi mata ka singi kalong kawai kalong bansen ka message lani ka khubor ka basha sikini ki briu kalong ba wat nom wan hagni ka jela ka jongi ban impose lani ban penbor yang i kai ka bangi ngi dei ban le lani kai ka bangi ngi dei ban bam kado mesti ka dei kata ka jingbam ka bangi ngila bam menta de ki hajar teli ki sinam de ki katnu teli ki generation lani ki pateng ki jongi bat ya ka bangin dang beteng ru ban le ti ka jingwan ka jongki ngisiam bakini ki briu ki ba le si ki wan ban penia fair apa deng gajing sngo jongi bat ki wei pat ki jat niam ki bodon hang ni ka jala ka jongi menta de ki phautli ki snam nadu bangiyo e ka jala bat shwa ka taru ngi imsuk imsan hang ni ka jala kham tam ya po social long bat jala baro ko wei bat ki wei pat ki paraniam ngim don ganu gajing sngo re kani gajing wan pat ka jongki ban wan ra da kata ka san perkhan kabon ong baka jala Meghalaya kanya mi syakmat ban ya sno keti rali bekunta ter ka jingmut ka jongki ka long ban lumpat bo anda lumpat pat kin yo ban pen i syaki bor ki bedai pai kham tam me apo Delhi le si ban ong bapet wat ka jala Meghalaya ru ka persya ka bam do mesti tingi ki ban kren ki ban pen pau ki bakim dei ban le ya ki bakum kini lani kin wan ra ku bakum kini ki sang perkhat bat ka baar ka jingwan ka jongi mata ka singi ka long ba ngikwa ban pha ka message ka basha ka sarkar jala balada don kanu ka jing temu ban pelong ya ki bakum kini ki rali ki bala ban kata ya ka suk kasan ki bala ban kata ya ka jing ya sngo perniam hapreng kinong snong jo ka jala Meghalaya dalele kamdei ban ai permission kumbala le da ka sarkar hapo Nagaland te kata ka de ka khubor ka bangi kwa ban keren dak basha bat lada ka sarkar jala
lada kini gibriu ki le persya la ki yat syahmat ban pelong ya kabakum kata karali nak liang ka seng iman si ban ya mi lang hakaju ka singi ban ya lang kaju karali ka bangi ngin ya bam dok masi ban kita ki bam dok masi ru kin ya la ka jong karali ngin se pat lada kimi kum kinu ki jingja le si ki jing ya so perniam hapreng jongi kum kinong shong jong ka jela ki ban shim ka ji kli ka nei ka sarkar jela kum juru kini gibriu ki bawan ban bet ya nu sembai ban peniaper hapreng kiniam hapreng jinget ya jongi ya kabangi bro askat tangi shong sut shong san hakani ga jala ka jongi te kata ka ga jing thu jongi mangiwan mata ka singi le chaka